Ka Khasi Student Union East Jaintia Hills District Unit ka la leit ban ïakynduh bad dawa na ka DGP ban phah kynriah noh ïa ki BSF na Sonapyrdi Bridge, Dona Umbluh bad na Ratacherra. U Bah K.S. Suchiang, General Secretary ka KSU East Jaintia Hills District Unit, haba kren sha ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club, u la ïathuh ba kitei ki BSF ki shu wan sah be-aiñ ha ki jaka jong ki riewshimet khlem da ïoh kano kano ka NOC. Bad ka jingdon ki BSF ka long pynban ka jingma ïa ki paidbah nongshong shnong kiba ju pyndik na ka por sha ka por. U la ïathuh ba na ka liang ka DGP ka Kong I. Nongrang ka la kular ban shim khia halor kane bad kan sa khot da ka jingïalang ryngkat ki IG ban ïakren halor katei ka mat ba ka seng ka la dawa. Na ka liang jong ngi kum ka KSU East Jaintia Hills District Unit, ngi wan hangne hapoh Shillong Press Club na ka bynta ban ai ka jingkren, ka jingdei bad ka jingïoh ban ïakynduh jong ngi bad Madam I. Nongrang, iba dei DGP ba thymmai jong ka jylla jong ngi. Mynne ngi ïoh ïakynduh ka jingdei bad ka issue jong ki BSF kiba don hangtei hapoh shnong Sonapyrdi bad hangtei ha shnong Dona Umbluh ha khappud jong ka shnong Ratacherra kaba hapoh East Jaintia Hills District. Ka jingïakynduh ka jong ngi ka long ba ka jingdawa hi ka dei ba ka sorkar ka hap ban pynkynriah ïa kitei ki BSF kiba don hangtei hapoh shnong Sonapyrdi, kato ka lad kaba leit sha Lejri, Lahalin, Huroi, Hynñiewtrep. Bad nangta kato kawei ka ktien BSF kaba don hangto ha National Highway 6, hangto hapoh ha shnong Dona Skur, ha ka shnong Dona Umbluh, ha ka pud bad ka shnong Ratacherra. Te shuwa ban ai jingkren shaphrang ïa ka ban ïathuh kaei ba la jia sdang. Phi, ha ka jingïadei bad kito ki BSF, naduh kine ki snem kiba leit, la san ruh snem mynta, ba na ka liang jong ka shnong Sonapyrdi lem bad ka KSU ngi la dep ban ai jingthoh la bun bun sien sha u SP jong ka District East Jaintia Hills, sha u Deputy Commissioner jong ka district jong ngi. Ngi la ïoh ruh ban ïakynduh wat sha u Bah Prestone Tynsong, Myntri ba dei peit ïa ka tnat kam pohin jong ka jylla. Te balei na ka liang jong ngi kum ka seng ngi wan ban ïakynduh sa ïa i DGP jong ngi, ka long ba i mad kine ki documents ne ki jingthoh ki jingdar kiba ngi la submit sha ki tnat bapher bapher, sha SP office, sha DC, bad kumta ter ter kumba ngi ithuh, i mad kine kim urlong. Te kaei ba pynlong ïa ngi ba ngin shim ïa kane ka sienjam ban dawa ban beh ïa kito ki BSF kiba shong hangto. Ka long kumba phi ïohi ha kine ki bnai kiba la dep, ha kine ki snem kiba la dep, lang ki lad pathai khubor, social media, ka jingleh tohmet jong kito ki BSF kiba shong hangto ka long kaba shaphrang ïa ki paralok paralok jong ngi ba ïaid lynti. Kumban shu kynmaw ha kine ki snem ba la dep, ngim lah shuh ban ïoh la katno sien ki paralok paralok jong ngi kiba shong sha ki thaiñ Lejri, Lahalin, Huroi, Hynñiewtrep, kiba shah pynwit, kiba shah shoh shah bom khlem don kano kano ka daw. Te ka jingkylli jong ngi ka KSU ha kane ka khyllipmat ka long ba kumno ki BSF ki ïoh ban shong ha ka khyndew ka shyiap jong ki trai ri trai muluk, ha ka khyndew ka shyiap jong ki riewshimet, namar kato ka jaka kiba shong ka dei ka jaka jong ki riewshimet, ka land property jong ki riewshimet. Ki khlem ïoh ka jingbit na kata ka NOC na ki bor shnong, na kata ka jingbit NOC na ki trai jaka. Ki shong bad ki leh donbor hangto. Na ka liang jong ka shnong, ngi kynmaw ha ryngkat bad KSU ha kine ki snem ba la dep, la saw snem, san snem mynshuwa, ngi don ïa ki document ban pynshai kata. Ngi la ai jingthoh, ka sorkar ka khlem leh ei. Mynta kane ruh na kine ki bnai ngi la ïakynduh ïa u DC, u DC u ong ba shen ngin pynmih ïa ka order ba ki BSF kin mih noh hangto. Hynrei haduh mynta ka heh tang ka ktien, hynrei ka kam khlem pat poi sha sha. Te na ka liang jong ngi ngim lah ban ïohi, ban shah ba ki paradoh parasan jong ngi ki shah shoh, shah tit, shah bom, shah pynpait kali ha man la ka sien, ha man la ka por. Te kum ka seng ngi ha kane ka sienjam kaba ngi leit ïakynduh ïa u DGP, ngi ong ba ka sorkar ka hap ban wan syndon ïa kine ki BSF. Namar ïoh lehse lada kine ki BSF kin dei bteng ban shong hangto, te kaei ban jia shisien ka sngi, ïoh kan jia ka jingmynsaw, kan poi sha ka jingïa ba sngewsih. Te ka jingïakynduh bad i DGP mynta ka sngi, la ong ba man ka liang jong ngi shen kin khot ïa ka jingïalang bad ki IG jong ki BSF, kin ïakren ïa kane ka mat ba la kumno kumno ki BSF ki dei hi ban mih nangto. Namar ka jaka kaba ki shong ruh kam dei ka jaka jong ki, kam dei ka land property jong ka sorkar pdeng ne ka sorkar jylla, hynrei ka khyndew ka shyiap ka jong ki trai shnong jong ngi, ki paradoh parasan jong ngi. Te mynta kaei ka jingeh kaba mih hangto ka long ba kito ki trai shnong kiba dei ki trai jaka jong kito ka jaka hangto ki mut ba plie ban buh dukan ne ban shna ki jingshna ïew, kim da lah shuh namar ki BSF ki khlem hangto, ki shong beit hangto. Te kane kum ka seng ngim lah ban pdiang ïa kane ka jingleh jong ki BSF, da kaba pynthut ïa kane ka wan jong ki paradoh parasan jong ngi. Kito ki shnong kiba kawei ka long kane, man kane ki snem, mynshem snem ka la shah pynïap ka Bangladesh hapoh Thana Uskur. Kaei kaba ki BSF ki leh, shai ki BSF ki leh, ka jingshah pynïap ba dang shen jong u Sabinus Dhar ba u khot ïa u Chiang Dhar, nong shnong Kiang, hangtei ha khappud jong shnong Bangladesh. Kaei kine ki BSF ki leh, pynban ïa ki trai ri trai ruh, ki nongshong shnong jong ka India da ki ïoh ki bom bad ki tiar. Kane dei kata ka jingleh arsap jong kine ki BSF ha jaka ba kin peit husiar, peit ngor ïa ka jingmyntoi jong ki khar Bangladesh shapoh ka ri ka jong ngi, pynban ki peit ngor ïa ka rung ka mih, ïa ka leit ka wan jong ki nongshong shnong ka jong ngi. Te dei na kata ka daw ïa kane ka issue ngim lah ban shu kut kumne, ngim lah ban shu sngap, ngi hap ban leh ei nangne shakhmat, khnang ba ki BSF kim ïoh shuh ban shong tur bad pynthut ïa ka leit ka wan jong ki paradoh parasan jong ngi.